kubor nakaslem jong unong san hima. Ka New Trap Youth Council sengkemi hakashitarik unailar arhajar arpuar kalalit banyakan do yo sembut menteri rangba ke jela uba prestun tinsong banyakren halor ke jingbam syai ke seng hakabayade ba kador jong smart meter bat halor ke jingmi hakilat patai kubur bau sembut menteri rangba ula keno ba kurukom ken jingken ke HYC kalong ke babakla komta ke seng lalit banyakan do bat rakru ringkat kikot kisla ban peni. Nakaliang usembut menteri rangba ulo ong syakaseng baka de banlet banyakan du yo director ke MEPDCL banyo e jing pensyai hakabayade ba ka kontrak jong smart meter kawapoy hadu arspa laipu arklur kemudian kong kajingwan kajongi nakaliang jong kaseng kelomba haka arpunyo trik jong niu penai Julai nakaliang kajongi ngila I statement boy de ba smart meter ngila bu ka jingkerpa khmat jong minister in charge jong power bade deputy CM pensyai yang ini halor ka jinglap ka jongi naki kod RTI ba kadon ka jing pomya hab ka jing ai ka kontrak kumjuru naki kod kisla di bangi ngilap naki RTI information but naki jingkren jong I ba prestun kum I minister in charge of power hapo assembly bi naka jinglap ka jongi kum mangilip penpau gitu ki sngi ki beladap kolong ba iba isa prestun hapo assembly ong bakador jong smart meter u single phase kedai lahajar nyus pak sanpo nang tau 3 phase kedai san hajar sis pak po deladangi puli ya ke LUE pa la ai hakador ke belong aspa like par kru kat kum ka jongi kolong ba ladap hiken ya kador ke ba I isa prestun ikren lani ong kami ha berkata ke LUE ke bela ai te nilayo iru ya statement ka jong I ka bai ka belami menen ka we neki kot kubor da sia ki we kot kuboru I ong ba lada khen kelum ya ki jinglot jingsap jong single phase smart meter ka dai san hajar praspa pram khandai tingka nang ta 3 phase smart meter ka jinglot jingsap ka dai khatwe hajar arspa sau pho tingka kumta yo te lada ngi khen lada ngi pet ki kot kat kum ka jinglap ka jong I ka long ba katkum ke LOA katkum ke DPR ki ong badon kam silak nyu par hajar teli ki single phase smart meter bat kumba ar hajar teli ki ar hajar teli ki 3 phase smart meter tilada ngi calculate ya kador ke ba isa prestun ai ka umut pasan hajar praspa prakondai into yo silak nyu par hajar teli ki single phase smart meter kumjuru nam tau 3 phase smart meter ngila bakador jong kata kontrak kamdei bantam ya ka sespa khatwe krur tengka habang iken jingken naka juba ka bama I ai menen lengba ki kubor ki belami te dai lor kata kanongrem ya ka bangilawan bani kendu menta kasngi bani kendu ya I banwan ra senon ru ya ki kot kisla namar ngiyo I ba isa I ba prestun ha ka kot kubor I ong ba ka jingken jong HYC kalong ba bakla tengi ngi kwa banwan ra ya ki kot kislai ka bangila sei ro khmat jong I mata singi ngila pen I ya ki DPR ki bangiyo ngila pen I ya ka BOQ ngila pen I ya ka detail NIT ka ba ka MEPDCL ka khot ngila pen I ya ka board of directors meeting ka ba ka MEPDCL ka hapor bagi approve ban ai ka ni ka kontrak ngila pen I ya ki price item ya ki lani kita ka price breakup ka ba superintendent engineer jong ka MEPDCL ulasna por ba khot ya ni kontrak ngila bagi don sibun ki bomsha bahadin mangila kali ngila perthu ni se prestun ila ya thu yang ka ju ka dor ka ba ila keren ya fi menen mencisi kamut san hajar praspa prakondai bat khatwe hajar arspa lai podingka te habangi ongi I tongin kenjing ken pan kami na kungi kata ka arspa lai po arkru habor bangi kali kata isai prestun ila puli ki jingtho ki bala pen kre dagi officer jong ka MEPDCL bat habangila keli jing keli I bat ki kita ki ada komponen ki ba pelong ba kontrak kan poi aspa lai po arkrul mairo hadin ba ila puli da ka ba da ka jingya su thu jingmod ila ong ba imla ban batai ya kumba kalong mentana marki yakini ki kot kisla lasna dagi officer jong ka MEPDCL bat hang tu hi la phone ya director jong ka distribution MEPDCL hakabai la ong ba dai banyak kendu yang ila syai gasngi por lai beji ya ka ba in ajing pensyai ya kita ki dor la ni kita ki komponen ba balai kan kontrak ka poi hadu aspa lai po arkrul namar kat kum gajing ken ka jongi ka dai ban poi tang sispa kharwe hadu sispa khar arkrul ti ngilabu jingkeli rusibun ki bangi ngilam kat kum gajing tho ka baisa ipen I yangi yang balapan kret di kita ki officer bat ya ka DPR bat ki kot ki slak bangi ngidan ngila bakadan ka repetition pamut ka
kadon kawi ka komponen ka batho operation and maintenance ya kini ki smart meter. Haka DPR ki thua ba operation and maintenance ya ki smart meter bat ki EMI ki wi kadai tang ar crore. Kad bahaka ta jingken ka ba isa presto ni pen iya ngi ka poi hadu shis pa crore tam. Ti kita ki bom syai ti hadin na kaliang jong i yong ba banyo jing syai kam bahaya kani kam yong ba baha ban kendu ya u director jong ka distribution MEPDCL haka bangi la ikut bala syai ka sngi nginyo ban kendu ibat ngin sapan jing syai ka ba kham syai shu ba balai ka dor jong ni kontrak ka poi kum ni andre na kaliang jong ka seng im so ngidang don ka jing bom hun ya kani ka jing bom syai ka jong ni te halor ka ta norim bangi kwa pan lap ya ka tan rai ba balai ka dor jong uniu smart meter poin dan kontrak ka poi do aspa lai ko ar krur ka bangilap ru kalong ba hakata ka DPR la tho ru bade ki po hajar teligi ki transformer on thit thamai na ka bantaban pandat ni ki smart meter tingi ka jengkali ka bangi ko abantip kalong bai ki tu ki transformer ki baladon bat menta on le akum no pi ka taru ka ka weni ki dago pulong ni ka project ban ki ka dor le si wala ka taru kam kumang OYP kam pat syai kini kajingnya keren kajungi tidak kajingnya setu jengmut nilai penbet ban kendu yo director bat ki officer jong MEPDCL ban yo jing syai shu bablai ka dor jong ni ka smart meter ka poi ka ni kata kadi kajingnya kendu kajungi ban kong bat iba prestu